kajing ai KHUBLEI pi BAROH KYRTENG JONG TRAI jungi JISU KHRIST ubala ngitip bahaba wan hari ke pertai ulong kawai naga ministry ke jong ka dekal healing ministry mo ka jing ka ministry jong ka jingpen Khiah baraka lenong jong lok ka gospel jong lokus ka lenong basau de khot bapra ka ong ba pel pen Khiah pelat no yaki ki baban ka jing shitong kapang ka jong jingkren ka jong ka bamtasi ka long ka lifestyle changes and health ne tin ka sing ila man ong maka kot ka Khiah ba ka kom em ka jongi yan shabangan si tangi ka ni ka pang ka jong ko aban introduce le de ade ka KYRTENG ka jong ka long Ricadalyne Dohling but ngatray kum associate professor ha college of nursing Dr. H. Gordon Robert Hospital ngai KHUBLEI ka good news tv ka ba ai lat yang nga bangan yang kum ni hi bangan ai shpi yang ni ka jingkren ka long ka berit ka jingkren tang ba kumbang iong ka tien ka bang prevention is better than cure kamut ka jing pen jing pen Khiah kalong ka ba don kam hangi shwa bang inyo ka jingpang te habang sedang ka ni aku aban ya thu she pi phang ka ka ni ka kot ka Khiah ha ka ni ka jing ong jong ka WHO ka ong ba and I should have nong way kaong ba WHO kaong ba ka definition jong health kalong health is a state of complete physical mental and social well-being and not merely an absence of disease and infirmity kabamot kaong ba ka jing pen Khiah ne ka jing ka kot ka Khiah kalong ka way hapa pidon ka met ka pat ka ba kot ba Khiah ka jing mut jing perkhat jong fi kalong ka ba kot ba Khiah bat haba ka jing ya day jong pi ba ka imlang salang ba ki prieu khamtam ha ka imlang salang kalong ka ba kot ba Khiah kam de man ong ba ka kot ka Khiah kalong be tang ba fi lat na ka jing pang kata ka de ka definition ba ai ka WHO mentang in pet pat habang i pet ya ka ni ka physical health ngako aman bataya pi terbateri ya ka physical health ka mental health bat ka social health bat ka kita ki rukom em ki jongi ba ki la ban pen yo ai ka jingpang ya pi ka physical health kamot iyo ka physical health ka jingkot jingkhiah ka met ka pat ka jong pi ni ong ba man ka por haba ngi perkhat haba ka met ka pat jongi ka long ka ba koi ba Khiah ni la ban mare ni la ban ni don ka takabor ban ne ki kam bro khoi ka jing mut jing perkhat jongi ka biang bha na mar blei ka met ka pat jongi ka ba koi ba Khiah ki scientist ki ong man ka por ba ka ni ka met jongi ka long kum thik kum ka machine ka way ka pat jong ka machine ki shot ong haba ka snil ka mut ka kam kan ka machine jo fi kanum trekam kum tahi kalong ka met ka jongi haba ka way na ubinta jong ka met jong pi trekam takamut ka met jong pi hi kam trekam ni ong ba kum no ngi la ban yo kum no breu ulong uba don ni ka physical health mot ka met ka khot ba Khiah haba ubreu don ni ka physical health ka mot udon ni ka bor jing ya le ki jing pang baro khot udon ka met ka phat ki ti ki chat kilong ki bal biang lot baro khon don jing pang hano kamot ulong basai so ban tre gi kam i baro khon mentang in pe ya ka rukom em kum no fila ban yo ya ka physical health ka jong fi ka rukom em ka jong fi ka way haba pithia ka jing thia jong pi mot ka jing thia jong fi ka de malong prak kan ta shisni piduna fin da perkhat ba haba piduna ya ka jing thia ka jong pi palat ya ka prak kan ta fin sio I ba haba fi came and step ka bor fim dan ka jing mot jing perkhat jong fi ka kluma no ma beli fi kam yo thia ba takada ka jing thia ka mot ka ngi yong da ka no way ka rest and sleep ka long ka ba don kam ha shi ka ta ka ba alpat ka long ba ngin kial na ki jing bam ki pa pen sniu yangi kani ka rukom yu ka jongi khamtam hang ni ka prthei man tangi kwa fast mot ki ba kloi ban shet ngam hi on ki fast food kan ki to pat ki ba pen sniu khamtam yangi ngi de man kiar ko mi kita ki jat fast food ne ki processed food ki baladap shna ubrio na do meno menta balash na do steng banai steng snem men chwa ngi abam menta kitur ngi de man kian ma kitu ken ki wanra ya ki jing pang jat pujat ngi nyale ban bam ki jing bam ki ba pentei ya ka met ka jongi ka balai pat ngi de man di pai ka namar ka ka de ka we ka bak pen commission ong bak ki pen sat lo de ka jing pang ka jongi ki bar kha ki start ne jong perthei jong ki medicine ki ong ba lai li ta shis ngi de man di kata ken ka de ka rukom em ka jongi
Kawai pat, sakawai pat kadika kelan met. Ni should ong ba ni ngim don por bangin ni le ataka kelan met. Tang maka kelan met kalong ka don kam shisha. Film don kam te ba fin penlut por shibun Habak pi kem step pi shong ha jentia pi kelan ni ka met ka jong fi mut le exercise pen ki ki jat ki jong fi. Pen ki ya kan ni ka jingring min sim ka jong pi ring ya ka min ya ka le ka ba Koit min step. Kita ki long tang ki barit ki balak ba pen yo ya ka met ka pat jong fi ka ba Koit ba Khiah. KHUBLEI kabdo de kabadon kam habangi face kan ka pandemic ka min hakini ka COVID-19 kabangi le kam tam ban pen yo ka met ka pat ka ba Koit ba Khiah ka de ka jingle Koit ka we ka di jingle Koit ya ka met ka pat jong pi hi bat ka jingle Koit ya ka maryang ga jong pi ki sendat semput ki jong fi ki bedan hajan ying jong fi ka ta kan ka de ka we ka ba phila ban pen yo ya ka met ka pat ka ba Koit ka jong fi Kini baro Koit haba fi le ki long tang ki benta ki bang ile man kasni ngim don kam man pelot por ka tang ile te man kasni haba fi le kini tamut fin sa yo ka ta ka physical health mot ka met ka pat ka ba Koit ba Khiah ngin poi pa ka baar ken ka definition ka ba ong ka mental health kumaga ong ka definition JONG ka WHO ka ong ba health is a state of physical ngila de batai shma ka physical mentang ya chaka health is a state of physical mental ngine pe ke ka mental health haka tien ka jong ka ong ka mental health ka mot ka jing Koit jing Khiah haka jing mot jing perkhat jongi ngin pe kum ne mot ayu ka jing mot jing perkhat ubrio ayu ulta bala ban yo ya kata ka mental health ni ong ba ki bre ki ba byang ya ka jing mot jing perkhat ki balat na ki jing thot ki balat na ka jing deko ki balat na ka jing kluma jing mut bat ki belong ki ba start ban le ki kam kita kan ki long ka mental health haba fi long kum kita ki bre ka mo fi day mentally healthy person ki day ki bre ki badan ni ki jing mut jing perkhat ki ba Koit kum no ngi la ban le haba ngi kwa ban yo ka ta mental health ka wei ka bangi ong man ngi day man le ka ding ning kong haba fi man su thu ya la de shwa ba pin ya rap ki wei fi man su thu shwa ya la de ya ka jing le ka jong pi ka ba ar fi man long ki bala ban sha ya ka jing ka jing em ka jong pi ngim la man ong mangin lat na ka jing ka jing em jongi man ka bon ki breo nangi habangi ya ki lenti singken man minute ki ne ngi bun ki jing ki jongi tang ba habangi ong fi day mentally healthy ka mot fi la ban ya sha ya ka jing ka jing em jong pi long ru ubre ubasai so pin long ya la di ubasai so umdan way ru ubre uba wan ha ka pertai klem da don ka ka ba la ai ublei ya pi pin dan kam ya ka ta ba pin long ki basai so ya ka ta ken then KHUBLEI habang yung pili melong ki bano senyang haka imlang sa anang pelong ya ladi ki balong active no badan energy ban le ban penso bano senyang ka imlang sa lang ya le kumungi ongi kumno balay ba BAROH ki menta ka po ki bun ha ki depression ki bun ki anxiety kadai ka way ka am kadai ba fimla ban buot ba pendap ya ka jing thong ga jong fi ken ya le ken kata BAROH ubre udon ngim ong ba BAROH ni shot ong am kata ka jingkren ka ong failure is a stepping stone to success haman ki jingya jingi dan mi ki mau jing thot ki jongi takata ken tang ba habang ni don ka thong pat bangin pendep ya kata ni de ban le ya kata ban buot den ya ka BAROH ki bangi le bat le habangi ni bakashi sen ni le biang sa shin te habang pile ni inong ni don ki bangi sutan mat ha ban le ya le ki ba pen ai jing hun min siam yangi namal ka mental health ka de jing mut jing perkhat ba jing hun min siam jing su thu ya la de tengin ni le ban le ka ba pen sutan mat ap kum kan rian no way ki ong ki hobbies ki jong pi la ban le cycling le football le cricket kita baru ki ba pen hun ya ka min siam jo fi ken ong kin penlong ya pi ba la ban pen pengat ya ka jing mut jing perkhat jong fi kita de ki hobbies kawai pat mi la ban ong tan ka por ba kan ka mental health jung ni ka khata ha bang ni don ba ki breu pat ki bam pen ai min se mingi ki pa pen down ha ya ka jing mut jing perkhat jung ni ya le ban kya ri ki ta ki jai breu ya le ban long par lok pat ba ki breu ki ba a shisha ka ta ka min sem ki ba pen ra yang ni ha bang ni hial ni kendo ya ka jing jung ni ki ba la ban pen ba peten yang ni ban ya le ban pen kiu ya ni ya le ban long par lok ba ki ta ki jai breu ken ha bang ni le ki kam
Shua bangin le ki kam ngi de ban perkhat sani shua ya ke ngi de man ong ngi de man tip ngi don ban tip kan kani ga don jing khia bat kani ga don jing ke jing khia ke ngi de man khen ngi de ban petra kata ngi don kam ha bangi kwa ban long bangin dan ya kata kam bangin long kita ke mentally healthy person kamot ngi jing mot jing perkhat jingi ke ban long ke ba biang ba tingin apendep kata nga sutu ba filaya sutu hi kata ka mental health na kam de ka ba ban perkhat ngi baro khot ngi shem ya kata ngin pet sa ka way pat kata ka health kata khot ka social health abang yo social ka de be ka jingya de ka jongi bat ki brio haki im lang salang kata de ka way definition ka ba definition ka balaban batay yangi ka long ba ki de ki brio ki balaban penya de pat shwa ya la dia ken namar balai shwa ban penya de bat ki brio pi de man su thu shwa ya la dia pi long hang nu ken ya la dia ka jing snow thu bat penya de shwa ya la dia ni i ha bon ba ki research ki bala de shpang ka de social health namar blei ka long ka badon kam ha ya ka jingya de jongi ba ki brio ki badon mangi ki bahiyeng ba sem jongi namar dangi don ki jingya de ka ba khlan ha ba ki bahiyeng ba sem ba ki brio ki mot ni su thu ba ngi long socially active ha ngi long ki ba sai so ba ha ban penya de ba no kata ka kinai i ki brio ngi kin yu i ba bangi long ki brio ki bala ban ya le ke ki jing le ban ki bala ban pendon kam ya ki manono ki jing min toy ni pen mi bon ha ki jing min toy ha ka jing em jongi dangi long kita ki brio ki bala ban penya day bat ki brio ting fin so yu i ba ha ba ki brio ki shit ya kran ha ba ki brio ki way ki brio ki chadong ba ni tu brio ulong ubashania ba long do brio ubashlur ba na ma brio ulong socially healthy take pen yu i ba ba ki ong ki brio ru ba ha ba pi don ya kan social health ki yu i ru ya pi ba pi don ka jingmut jing perkhat ka balong klan ka ba scam ba kita kan ki long ki social healthy person kini lightly ki benta ke ba WHO shphang ka health ke jongi but ki ki rukum ki jongi ki long ki physical health mental health but social health di meng tangin pet kumno ngi laban yo e kani ka social health ka way day ban long bashlur fide man long bashlur ban kumno ban penya day la day but ki brio ha im lang salang yele ban wat iki parlo ki bala ban pila ban ya keren ban ya sani bha ya ki jingmot jing perkhat jong fi tamo teng ni don ki brio ba ha ka we ka kamra ban shi phongot angot langot te fila ban ya keren bha kaman kamin to ki jaj brio ken ba fila ban ya menjor jingmot lang kita ke de ka social health ke jongi ya lang bha ki parlo jo fi ya le ban kyar na ya la dia ban shong marway kata ka de we social health ka de we namangi la juyo I ba haba filak ya kan ni ka social health fi duna ha ni ka social health fini I ba ka met ka phat jong fi kan duna ka jing ko jing khat ka met jong fi kan saduna fin sa yo ki jaj pu jaj ki jing pang haba ka jing mo jing perkhat jong fi ka mot ka mental health kan saduna ta ka dang gi don kam hi ban don kini lightly benta ka physical health ka mental health ba social health ki de man ya ren ti bha ta ka daw ni WHO la ong ni pi de man dan lang kini bro lightly ki physical mental and social health de man ong ba pi bam pim dan tang ka met jong pi ka long ka ba kot ka khia ha ba pi duna ha ka benta we na ki ni ki benta about ong ba fi dan tang ka jingpang pin I bha da fi le doctor fi dan ka jingpang ha ka met ka jong pi unsa diagnose doctor hang no fi dan kam man le how doctor MD ne kum ka physical health nail surgery physical health da fi ong fi don kam ha ga juduna ga jingmut jum perkhat fin sa le how psychiatrist da fi ong fi ba hi don kam ha jingmut jum perkhat jingi ba ka jingya day jingi ba ki we tang mot ya phi dup sha pha be ha ki counselor na ma ki don kam ba fin kren ba ki we kini blight li ki benta ki lang ki ba don kam shisha ta mangi ta kadang ong fi ka jing ka jingya da ka khampa shwa ya ka jing pen khia ta ka dang don kam ha ke man perkhat ha ha bangi pet ya kani ka imlang sa lang ka jongi men ta fin yo I bha bangi la duna bha ya kani ka jing perkhat jongi ni perkhat be tang ka jing pang ngim perkhat ke bangi ya le ban ya la ya da ya kata ka rukom em ka jongi ken kala pher bha ni kwa ban ban perthu ikiwe mo ban perthu ikiwe ban ya le ban
Western culture kan mangi follow mo kata kan kata ke rukom em ke jongi mangi numia thia ara ngin ya le ban thia tang ki sau kenta ar kenta ya le kanika technology life ke jongi bangi dan ki mobiles jongi teng kini ki mobiles kila pen thut ya ka jing thia jongi kini ki mobiles bro khoi ki pen thut shisha ka physical health ke jong teng ka pen thut ru ka mental health jong ba ki khami othia te ka jong mo che prakhat jong kala duna ki technology ke mementa ki emlang soalang jongi habangi ni ya ki lenti sengkian ya langut ki brio tamba bro langut ni mekren balai baro khot ni don ha ki mobiles jongi kalong kumta gen takada ka social health jogi ru kala duna bha kini benta baro khot ki long ki badan kam shisha bat nga ban shisha habangi don hakni ka ni ki por menta ya le bangin ya la dia bangin don kini ki physical health ru ni don ki mental health ru ba ka social health ni don ka man pen ya de ya la dia ru ni don ka man perkhat pan kiar na ki ki papen sni ka met ka jongi ni le ban ya de bat ki emlang sa lang ki jongi ki bre ki jongi ki baheng bahasem jongi ngini hikai ki khon ki ti ki jongi ru bakini baro khot ki long ki badan kam shisha ngini kyare kini jing snew ki ba jongani ka perthai menta hamangi pen kut ya kani mo nga kwa kan mau shisha ma pen tep ma phiru fi ya su thu ya kata haba fidan ya ka jing kot jing khia ka mot fidan ka spa ba shisha ka spa nama da fidan ka spa ka kanu ka spa ka ba fidan ka kot ka khia finam la ban pendon kam ya ka spa ka jong fi takadang ya ang habang idon ka health tamot it is well nila man plot ki spa jungi bar khot ban iwa dia ka health teng nyim la ban yo ya kata ka health namar ble yu ni kham por bangi nang biang ka por ka jungi ni kham la da man le atu ka por kala long diet parlan ta haba menta ngi nang kat bangi nang don ka met ka phat ka ba ko khya ngi nya le hi ban kyar ngi nya le ban follow ya ka rules jong ka chingem jongi sha nai ong ka follow ban perkhat ya ki an ki kanun jong ki no ki wei jong la jong sha thia bha di bha bam bha ki jing bam ka bha ya le ban ya dei ba ki brio ba bha ya le ban long par ro ba ki brio ki bat pen ya ri ka jing mo jing perkhat jongi ya ka ni ba ro nga ai KHUBLEI ya phi KHUBLEI shibun